Peit ïa kata ka jaka sha Brightwell, ka la long kum ka jaka kaba siat ïa ki mrad. Ym dei da ka jaka kaba long shong dukan. Ka la long kum ki jaka ban siat ïa ki mrad. Da shi jaka te. Shi jaka ngi dei ban ïoh. Balei shu tep shane shiteng shiteng. Balei ngi dei ksew ne. Kumno kat u syiem ha kat ha Ïewduh. Wit. Ma ngi ba shong, nga la shong ïew ha Laitumkhrah mynta. Tang hapoh footpath la long 35 snem. Ki longkmie kiba die madan na thaiñ Laitumkhrah mynta ka sngi ki la kiew jingïeng taiñ hadien ba ka sorkar ka pynkhreh ban pynkynriah noh ïa ki sha syndah ka park ha Brightwell. Mynta ka sngi ki la leit jurip ïa kane ka jaka, ki la khie bitar lain bad ki la kam ba kane ka jaka ka dei ka bym biang kumba wan bret sha jaka siat mrad. Ki la thnum ruh ba ka rukom shna ïa ka dukan ka long kaba lymmuh bha khlem wan dur. Ki la ong ba ha kine ki sngi ki briew ka municipal ki la wan ïaid da kaba pyrta da ka tynghung ba kin mih noh shuwa ka 17 tarik u Nailar ban wan na ka jaka die jong ki ha thaiñ Laitumkhrah sha katei ka jaka thymmai bad lada kim mih kin sa wan kyndar. Ki la ong ba ha ka por ba ka sorkar ka wan ban shim ïa ka Certificate of Vending ne COV, ki la mareh wut wut, hynrei kim tip ba ka sorkar kan rah pynban sha katei ka jaka ka bym ïahap satia. Ki la dawa ba dei ban rah beit ha thaiñ Laitumkhrah, ym ban rah pynban sha katei ka jaka. Lah ban kdew ba ka sorkar ka pynkhreh ban rah noh ïa ki nongdie madan ha lynti paidbah na thaiñ Laitumkhrah kaba la wanrah ïa ka jingwit bad ka jingma ïa ka leit ka wan jong ki paidbah. Ka ong ka sorkar balei phi la shim ïa ka COV, phi la mynjur te leit shong ïa katu ka jaka. Kam ong re ngi nyngkong ba kan wan bret ïa ngi shane shapoh Brightwell. Kin wan bret ïa ngi sha Dhankheti. Ngi mut beit ba ka la ai shi jaka beit ïa kiba shong ha Laitumkhrah. Ka lah ban ai ha ka area Laitumkhrah, na kata ka daw ngi shim ïa ka COV da ka jingpymbol. Te mynta ba la wan peit kumne kam i biang da ka jaka ba ngin shong ne, te sa shisien ngi kyrpad ïa ka sorkar ba ka lah ban pyn ïa noh ïa kane ka jaka, nai pynsnowkai ïa kane ka jaka, nai pynlut phut ïa kane ka jaka kumne sa shisien. Wan die chur ne, wan die doh ne, wan thiah um ne, ka isap ïa wan kane ka jaka ruh. Te bha ba sa shisien ka sorkar bha ba kynnoh noh ïa kane ka jingpynlut phut. Mih sha kawei ka jaka kaba ïadei ha ka area Laitumkhrah ïa ngi kiba shong dukan ha Laitumkhrah. Da ka jingkyrpad rit sa shisien ïa ka sorkar. Bha ba pynkynnoh cancel noh ïa kane. Shu lut phut kai ka pisa ne, ban pynlut kai ïa ka pisa ne. Bha ba mih da ka jaka kaba biang ha ka jaka area Laitumkhrah beit. Tang kata ka jingkyrpad ïa ka sorkar na ngi kiba shong madan hapoh Laitumkhrah. Te kumba phi kdew ba kwah hapoh Laitumkhrah. Mut da ai ka ha area Laitumkhrah tang ngi pan beit. Da ka ai da ha ïew hi kin. Ha ïew ka katu kaba heh ka jaka. Ka lah ban ai noh ïa ngi sha jrong ne, ka lah ban ai ïa ngi shapoh ne, ka lah ban peit kin. Kito ki briew hi kin kiba nang kiba stad, kiba pynïaid ïa kane ki lah ban peit kin ha kano ka jaka kaba long ban ai ïa ngi. Ha ka ngi kyrpad ba ha ïew Laitumkhrah kin ba long ka ïew. Sima kwah ban pynkhuid ïa katu ka surok baroh ïa Laitumkhrah te. Thep sha ïew ka ïew kaba heh ka katu. Ngi ruh ngin kamai lang kaba ïa kamai lang kito hi kiba nong ïew. Lada kim mon ban shong lang ïa ngi to ha shi jaka ruh. Ai kin ïa ngi sha jrong ne shapoh ngi pdiang beit. Ngi pdiang sngewbha ïa kata. Ka por ba ki wan sor. Survey nga la dep, ka hearing nga la dep, ka COV ruh nga la dep shim. Da ka jingpynbol. Ka pynsngew ne ïa ka jaka. Ïa ka jaka ngi la dep thep ruh ka application to ba la ong ba ngim mon ne ban shong sha Brightwell. Ban rah sha Dhankheti shiteng, ban bret sha Brightwell shiteng, ïa ngi long kum ki mrad man. Da peit sa ki jaka ruh ne kaba peit sa ki jingshna ruh kaba ym biang ne no no ruh ne ba, balei kita ki nongplan shna kumto ruh kiba plan ban shna. Kine nong die almari ki dei ban ïoh beit tang ba die almari ine. Dei ban shna ruh kaba ym biang. Phi ai kata ka respond phi ïoh na ba jong ki pat. Ngi ong beit ba ïa kiba die chur ka lah ban pynbeit shi lain ïa kiba die chur, ai ka jaka kaba biang. Kiba die doh kin ïoh beit shi lain, shna ka la ta ka rukom kaba dei. Haba ki la don ïa ki tisei kiba la nang kiba stad ki don ta ka plan. Ki don ka idea. Te ka jubab phi ïoh na ba jong ki pat. Ha? Long phi ïoh jubab eh kata ka. Ngi ïoh jubab ngi eh da katu ka application ba ngi thep ruh kim phone hi da kim pynphai hi da sha ngi ruh. Ki ong beit ban shim noh ïa ka COV ba la kut ka por ngin khang noh da ka jingtieng da ka jingshah pynbor ngi ïa mareh ban shim ïa ka COV. Da long peit ka jaka, ka jaka ka long kaban i biang da ban shong ne. Te ruh kawei ruh ba ki ym dei ban ai shitiang shato shitiang shato. Kiba shong madan em ki lah ban ai ban shi jaka ba. Ha PB ki ïoh lang em, ki ïoh lang em rynti. Ha PB ruh ki ïoh hajan hajan. Kane civil ruh ki ïoh hajan shi jaka. Ta ka daw kin ngi ri ngi ïa mynjur lang ngi ïa kwah lang ban ïa ïoh lang hajuh kan Laitumkhrah ha Laitumkhrah. Ka daw kan. Kumno jingtip jong phi katno? Ha Laitumkhrah lei te ym da bun than la. Katno em ida? Bun 100, 100 tam. 100 tam to tang khyndiat. Mynshuwa ka khot ka municipal bad ka sorkar ba rangbah shnong na Laitumkhrah. Ki khot ïa nga ban leit survey katu jaka ban noh sha NEEPCO. Bad tu hadien sha phyllaw. Hangtu ngi leit pynbeit ngi leit ïa bat shaphar ki khot ïa nga. Te ngi leit, te ngi leit te. Ba la katta ngi ngim hun re hangtu te ba la katta te to ba la ïoh to ha area Laitumkhrah to ngi sa ïa pynbeit lang ban sha pynbeit lang municipal bad ka shnong. Ïa kata ïa ba pynbeit da hadien mih khubor oh ne na katu ka area ne kim shah shuh re. Mano ba ki cancel katu jaka ngim tip. Te mano ba la ong ban ai shane ngim tip. Namar ngi nongshong footpath te ha Laitumkhrah ngi don tip ei. Ngi da la ïoh katu ka license la thoh address rupa kitu. Katu dei ban leit sha Brightwell, katu dei ban leit sha Dhankheti jingmut ïa kata. Kum ngi dei ki footpath shong te footpath madan Laitumkhrah em. Ngi dei ban ïoh ba shi jaka te. Shi jaka ngi dei ban ïoh. Balei shu kep shane shiteng shiteng. Balei ngi dei ksew ne. Ka balei sorkar ngi sngap. Ka long sorkar ka dei sngap ïa ngi. Ka long sorkar la batai peit ba ka ïoh long sorkar. Da balei ngi sngap lei ngi wit ïa ngi te ai ka jaka ba biang ken da ki wit ai ka jaka ba biang. Laitumkhrah ba te kwah. Buh kine shi jaka ïa ngi. Oh, shi jaka ba. Shi jaka ngi ong kumta. To ngi trei lang bad ka shnong, to ngi trei lang bad ka municipal, ngi te kiba duk kar kar bad ka sorkar. Kyndit shu. Mynta mynta shi khyllipmat man oh ne ka don order ban wan buh ïa ngi shane. Ka jingmut ïa kata ban wan buh ïa ngi shane. Shim noh ka COB ruh mama mama. Ïa kata COB shim noh ruh la kut noh. Ïa kata COB long ba pynbor ka sorkar wan shim noh da wan shim noh. Ngi da ka jingtieng ngi hap mareh ong, ong tip ka la ai ka jaka kaba biang ruh kata ïa ngi, ngi la kmen teng ong kata kata la trei ka sorkar ka la leh bha nangta shi dei la ngi lei shim noh. Te ba wan peit ka wan long kumba shu wan bret ïa ngi shane kum ki mrad. Katkum ka aiñ ka kdew, katkum ka aiñ ka kdew, hangtu jaka ïa dei ba phi shong, hangtu ka ïa dei phi lah ban ïoh. Ym dei ban ïoh jngai na katu ka ba ngi shong na ba shane. Kam don jingmut shuh re. Nga don Laitumkhrah shuh shane. Shane ym don jingmut re. Ki customer ngi kim lah shuh ban wan. Shuwa ka nuksa ba pynïaid na ka civil, na PB ruh kan. Na PB ki ïoh hangtu, to la biang. Na civil ki ïoh hangtu. Te balei ngi haduh khyndiat bai haduh khyndiat ne, naduh nangtei Laitumkhrah shane. Naduh na poh Laitumkhrah ngin wan shane. Jingmut ïa kata. Ka mut aïu. Te ka mut kine kiba shong ne poh Janpak ka mut ki leit shong sai. Ki shong hangne ken, hangne, kitu te ha park ken, hap hangne. Hangne ka park, hangne ka park, ha, ka park. Ïa ngi area Laitumkhrah te ban pynïoh ba area Laitumkhrah ken. Kine ba shong poh park, ba shong hangne hapoh ma. Ïa ïoh hangne hajan hajan. Ki donkam ban ïoh shong hangne ken. Te ma ngi hapoh area Laitumkhrah ki donkam ne. Sorkar ba ïa ngi kiba die jingdie ha Laitumkhrah, ha footpath ha Laitumkhrah te ki la pynbor ka sorkar ïa ngi ba ki ong ba dei ban shim ïa ka COB. Te ngi la leit shim ïa ka COB ba ngi la pyrkhat ba ki ai kata ka sorkar ka jaka kaba biang ïa ngi kaba die hapoh ka main Laitumkhrah hi, ha ka jaka area Laitumkhrah. Te man da la dep shim ïa kata ka COB da ka jingpynbor ruh kata ngi shim. Ym dei re ba ngi shim da kata ka mon ba mon jong ngi ki shu die da ka jingpynbor jong ka sorkar. Ngi la shim ïa ka COB. Ynda la shim ïa ka COB ngi ong thai ka jaka ka la ai kaba biang, ynda la wan peit ïa kane ka jaka ba la thoh hangto COB ba ka dei ban ïaid sha Brightwell bad sha Dhankheti. Ynda la wan peit ïa kata ka jaka sha Brightwell ka la long kum ka jaka kaba siat ïa ki mrad. Ym dei da ka jaka kaba long shong dukan. Ka la long kum ki jaka ban siat ïa ki mrad. Da peit kita ka rukom shna dukan, kam ithuh shano ba dei ka khmat, shano ba dei ka dien. Ka la long beit kum katu ka siam sniang beit ban ai jingbam ïa ki sniang. Ym dei da ban ong ban shong dukan ba ngi ki nongdie dukan. Te sa shisien nga kwah ban pynsngew ïa ka sorkar ba ngim mon ïa kane ka jaka hangne, ba ngin ym pdiang ïa kane ka jaka hangne. Te ngi kyrpad sha ka sorkar ba ngin ïatreilang sa shisien ba kin peit biang ïa ka jaka ba kaba die hei hapoh ka area jong ka Laitumkhrah. Kumba ïa ka PB nga pynpaw hangne ba ka PB ka dei kiba shong hangto surok PB ki ai hapoh ka area PB hei ïa ka PB. Kumjuh ïa ka civil kiba shong ha civil ki ai ka area civil. Te ngi ruh kine ka Laitumkhrah, balei ngi ïa kine ka Laitumkhrah ki kynjon beiñ haduh kane, ki leh beiñ batai kine ka aiñ ka daw ïa ngi. Ba ngi long kumno kine bakla ïa ka aiñ, kin pynshai kine ka sorkar ïa ngi ba ki wan bret kine ka jaka kaba long khlaw da ki dieng, da ki siej, da ki mem i biang ka jaka ban shong shi kyndong. Ngim pdiang ïa kane ka jaka, sa shisien ngi kwah ba kyrpad sha ka sorkar te ba kan ïatreilang biang sa shisien, ba kan peit biang, kan wad biang ïa ka jaka sa shisien kaba die ïa area Laitumkhrah. Ïa tang katai ka jingkyrpad ïa ka sorkar. Ba shi taïew, shi ha ka sngi lai sien saw sien la announce. Ne naduh 17 tarik August phim bit shuh ban shong ne. Lada phi shong ngin leh katkum ka aiñ. Ka aiñ kata balei ngi tuh ne? Ngin pynshitom, ngin pynshitom katkum ka aiñ, balei ngi leh ïa te? Haba ngi byllai ka hok. Da phi lah rat nyngkong, rat nyngkong tu drok se ba la jyllei ruh kata ne ha ri jong ngi mynta. Ïap ki khynnah samla. Lada ka sorkar ka pynïaid. Im lali tu. Ka jingïap ki khun samla na ka drok ong kam dei ruh ka long kaba kai, ka jingïam jong ki longkmie ki longkpa ong kam dei shuh kaba kai na mynta u drok. Balei kin ïa ngi pat kiba kamai hok ntu, balei ki shu beh ma beh ksew, buh shane kawang kaba kawang ma kawang ksew, peit tang ka jaka ba la shna dukan hangne ruh, ni kaba jaka kaba la i long Kumno kin ki shna. Ka jingplan ba plan haduh katno kim shna ïa kane ka jingshong dukan kumne. Ba shna ïa ka dukan. Kum kine ki nongpynïaid jong kane ka kam ïa kine ki paidbah jong ngi ki para baduk. Te kumno kat u syiem kat ha Ïewduh. Ym wit. Ma ngi ba shong nga la shong ïew ha Laitumkhrah mynta. Tang hapoh footpath la long 35 snem. Hynrei ka jingshisha ki donkam ban ong naduh ka sdang ba ngi dang shong hapoh Laitumkhrah ki donkam ban kren ba ngim long. Hynrei mynta ynda ngi la shong, la shong da ki bun snem, ngi la pynheh khun hangto, ngi la pynleit skur hangto, ngi la pynnang pynstad ïa ki khun ha kane ka jaka. Hynrei mynta ha kane kaba kut hak dak, hak dak ban shu wan khyndiat ïa ngi shane kam ïahap. Te nga katkum ka jingïohi jong nga te ka sorkar ka long kam kheiñ briew shuh. Ka leh shiliang. Hynrei ha ka jinglong sorkar ka donkam ban long kum kata ka kmie kum u kpa ban bret shano ïa kine ki khun ki rangli kiba duk kiba suk. Hynrei ban shu ong shu bret kat sha ba mon kat sha ba lap te kam lah long. Kumno kan long? Phi i u syiem u kwah ban kamai pisa. Ka sorkar u kwah ban kamai pisa na ngi u duk. Ka kwah ban ai jaka ban ïoh khrong bai khajna. Lada ka sngew kwah ban khrong ïa kata bai khajna, ïa kata bai khajna, ka ban khrong ïa ngi hapoh footpath. 50 shi sngi ruh ngin ai. Lada ngi ïoh ka jaka kaba biang khrong ïa ngi 50 tyngka shi sngi baroh ngin ai. Balei ngim ai? Ngin ai. Ba ngin ïoh bylla hok ïa ka jakpoh. Kat ba ngin nang bylla ïa ka hok kata na sha ñiad beiñ. Ngi leh aïu? Ngi tuh, ngi tim sih hapoh ka shong. Lada kino kino ki briew ba tim sih bad kren sniew hapoh khmat jong nga, nga mai, nga rah da u diah. Namar balei kin ïa shoh ïa dat hapoh jaka ba ïa kamai kajih ma ngi. Wat pynbudnam. Nga dang nga ong haduh katta. Don ma ngi kiba kyrshan ïa kine ki minister, un ym kiew. Ba mynta ynda la kiew, ngi kyrdem, kyrdem, ngin ym pat lada ngim pat ïoh ka jaka kaba biang. Da lei lei ruh ngin ïakhih beit. Ngin ïakhih beit. Balei? Leh beit ïa ngi. Ba sngewbha kata ka sorkar ba wan ïaid tang hu kata ka mic tu te. Srum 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 srum. Wan tieng wan pynstieng ïa ngi. Ka sien ka ïaid srum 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 ka ïaid. Hapoh 7 tarik August ki dei ban weng nangne, ki dei ban kynreh nangne. Ki nongshah ban shong te la ki shong. Ïa wanrah da ka bor bad ngat ka don ka aiñ ba la buh. Ka aiñ kata. Ka aiñ kata te. Kumba ngi dei ki briew ïa u tip ngi ngam snoh ïa u tip ngi. Shong te ka aiñ. Ngi trei ka hok. Ngi im jar tu. Ka sorkar shooting ba ngi kynnoh. Ngi ka aiñ.